U nongïalam ka Congress Legislature Party, u Bah Ronnie V Lyngdoh, ha ka 2 tarik Jylliew u la ong ba ka jingpynbna halor u nongïalam ka liang pyrshah ka dei ka hok jong u Lamphang ka ïing dorbar thaw aiñ. U la ong ruh ba ha ka jingsynshar paidbah ka don ka liang synshar bad ka liang pyrshah. Kumta ban don ïa u nongïalam ka liang pyrshah kan dei ka rai kaba stad. Lada don u nongïalam ka liang pyrshah, te ka liang synshar kan tip bad no ban ïakren kam. I think maybe he's seeking, you know, advice from experts, legal experts, constitutional experts, because, you know, one-sixth, if we had got one-sixth, then the problem of, you know, but because we don't have the numbers, but then there is no such rule that they have to have that number. See, they can always appoint because there have been precedent, you know, precedents before, where I think late Dr. Donkupar Roy was made LO, though UDP didn't have 10 numbers, 10 MLAs. So it's up to the speaker. U la ong ruh ba ka jingeh ba sah namar ha ka jaka tang kawei ka seng ha ka liang pyrshah ki don haduh lai tylli ki seng. Kumta ka jingkylli ka mih ba bad no ka liang synshar kan ïakren. Hynrei lada don u nongïalam ka liang synshar un shim ïa ki kam haba ïadei bad ka liang pyrshah. U la ong shuh shuh ba un sa phah ka jingkynmaw sha u Lamphang halor kane ka mat.